India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki bor pulit jong ka jylla Nagaland ha ka 13 tarik mynta u bnai ki la ïathuh ba ki la ïoh ban kem ïa uwei u branch manager jong kawei ka jaka kynshew pisa na ka daw jong ka jingdon kti ka jong ki ha ki kam shukor bad kam thok ha kaba ïadei bad ki airam jong katei ka jaka kynshew pisa. U BM uba ki bor pulit ka jylla ki la ïoh ban kem ha ka 7 tarik mynta u bnai na ka nongbah Dimapur, uba dei uba la tip kyrteng kum u Palap Nag, 40 snem ka rta. Ki bor pulit ki la ïathuh ba utei u runar ha ka por ba ka kynhun Special Investigation Team jong ka tnat pulit jong ka jylla ka la ïoh ban kem, u la bat ïa ka kam kum u manager jong ka Bank of Maharashtra bad mynshuwa u dei u BM jong katei hi kajuh ka bank. Katkum ka jingïathuh ka jong ki bor pulit, la ïathuh ba utei u runar u la don kti ha ki kam thok kam shukor ha kawei ka eh jahar kaba la leit ban pynrung ha East Police Station, Dimapur mynta u snem. Katkum ka jingïoh lum jingtip la ïathuh ba ma u lem bad katto katne ngut ki nongtrei jong katei ka bank ki la don kti ban pynlait ïa ki unsecured loan tyngka 1 klur 85 lak 32 hajar jong ki nongthied nongpet ha ki skim bapher bapher kum ka Stand Up India, PMEGP, MSME, MDURA bad kiwei kiwei. Ïa katei ka pisa ba la mang na ka bynta ban thied ïa ki kali bad kiwei kiwei ki kor, la ïathuh ba la pyndonkam bakla da utei u branch manager da kaba soi tuh, thok bad shukor ïa ki nongwan shim ram.